kador bar snong renja mendak kat pratrik no pra kalayo ban priang sngubha daga wei kator kinyut kebalamang daga Khasahil Autonomous Districts Council lempaka Chief Minister Special Development Fund Arhajar Arpuar per Arhajar Arpulai hakaba oba penyai sing CM ke KCDC ulai ti bat pelashi sendan ya kali kinyut syakador bar snong renja hakaba kandaga sngi kalong kajing penkuj di saudong sokun jong kesnong Haswa ban IT bar pelaj ba ya ketika trok kenyut syakador bar snong lapan long shua kejingelang ke balengkot hayo renja ha kejingdong lang kiri orang ba kesnong kidekot kiseng samla kiseng long kemi ha kejinge senran lang uba bindo em lanong nominated MDC upaim ke hima melim uainam malik sim ubla long kumusubut kongsan ha ketika kejingelang layoru kejing roi pediang nagi samla kesnong renja Tuan Inai jingkap ti ke bajam. Bala sanction dang shitayo utam menta naka Chief Minister Special Development Fund jong senam arja arpuar arpulai bat kador jong ni katrok umdunai ka arpulai lak te kata di ka kador jong ni ka trok ya kabangin yo ban ai syaka dorbar snong renja te shwa bangan peteng ya kejingkren ngaso ban ai kublai kerpang ya dorbar snong renja kabala itu lene acknowledge ye gajing trei shitom jong kinong song snong hangne khamtam ye kabakilayo ban ai gitu ki kusnam ki bala ban long kajing ai mensim nam ta ki asha ki batrei med batsni ban penbet penbiang ye gajing don kam jong kinong song snong hangne po snong ye ki agan wadi khamtam ru gajing ya trei borba jong kia jong kaseng kenthai seng long keme seng samla ki sports club tengah ngaso ban ai kublai kerpang nakamenta jongki ya kaba ya kajing syakri ke jongki khamtam ngimde ban klet hakapor covid kaba umdan syuk manu ban la ban mi syabar balai tiang sudah ya kata ka jing stom covid ka pandemik ka bengyong ka klam jingpang henrei dikini kibalong kita ki shipai jong ka shinong ki batur ringkat bekirang ba shinong bekin ni ka penbenai ki skim ki bapher ha ka dei bat ka solid waste management kadau kalong ba hadin ba ngi ki MDC hangtai nilayo ekalat banyatai banyakren shibun ni kimat ki ba kongsan ha ka dei ba ka khui ka subahang ni po ri khasi ke jongi nilala ru banwanra ekawei ka an nilapas ye ka bill ya ka bangitip kum ka solid waste management bill but house nam arjar arpo nilayo ya kenika arjar arpo way nilayo ya kenika solid waste management act kabala la depsoy la menjur daulat kejela jong ka beglia but nilayo ya kenika solid waste management act but lingba kenika solid waste management act arjar arpo nilala ban pentrei kam ya ka jingkhut jing suba ringkat ka jing trei hasenda bat ki hima ringkat ka jing trei hasenda bat ki shnong hangni po ri khasi namta ka jingkhut jing suba menta baro ye kren chipang jingkhut jing suba kamtam habangi phai ha ka dei bat ka shnong molai ka badan ye ka marten la susnei ban pe igni shnong namar ba baro kinyut ngilik bu syatai tenakaliang jungi ka district council ka kamram ka bangin netre lang ka bor shnong menta kamdei tang bangin kit ye unyut na kidi shnong ki ba pipidan henrei ka bangin perkhat ru kumno banwara dikiwei pat ki project ki bangi khot kita ki RRC ki resource recovery center kani ka resource recovery center ngi ai kitu ki shnong ki badani ki jaka banla ban lumi kini kinyut ban pensapriang ini kinyut ahaki rukom ki badai kat kum kajing betha nakaliang rajungi but balingi khot yaki kum kata ke resource recovery center ahaki por ki waste recovery center henringi kwa ban create eka awareness lene ban ai kajing shai ki pai ba hakabai kini kinyut ki bami naki longyeng naki fliweng ba per naki jakayo ngim kwa ba ki pai ba kini kini kinyut bakin long tang kum kinyut ne kum ki waste ngi kwa ba kan sami kan sadon kum ka lat yo kam yo jam ka jingkhap pisa na kini kinyut namar takarau ngi ai no kum ya ka gerteng ka resource recovery center
kabala kani ka center kala ban yo ban lum thup ikni kinyut ban pen kelas bo lene ban recycle lene ban le akit bubun ki rukom te om dei tang bingi ai ki kali kit nyut te le se la ka shnong renja ka doni ka jaka ba kham he ngila ru ban ai kani ka resource recovery center nam ta ka shnong renja bom dan kam shu kinyut bami na renja ban libu shudu chamarten henry lala ban segregate lala ban penbit penbiang harukom babadai tang hang ni po shnong renja ni suthu ba commission ga jongi kum ka district council ni kwa ban target lani ban bu ya ka thong ba kini ki jakayo ki jaka pat ba ki shnong ngin yo ban yarap lingba kini ki scheme of hair what ngi ka district council ngi don ya kini ka 15 finance commission grant na ka tight grant ngi ai ya kum kini ki project let's say ki we pat ki shnong hang ni po nong thmai pelun ki badang don kam ngi kentu ngi kerpat bapkin ai ki application ki jongpi ya ka bangin sale ya ka badan kam bat na kalyang jungi saisian ngaso ban penken maru ban na kalyang jungi kum ka district council ngim shim laklet ya ka dorbar shnong renja dang shen ngi layo ban ai ka wok ada ban penhe leni ban shnabha ya ka ying dorbar ka bashpolak bat ngi suthu ka juk menta perthai menta ka barem dor tengimla ban pendap tang di tai polak bat na kalyang jungi ka khasil Autonomous District Council ngin aisa kumba ar polak nam taban pendap ya kani ke yang dorbar ban yada yang IFP ya kishnong kitau nilawan ru ya kawe ka agenda kamat ka bill ka badan kamha ka bagi khot da ilaka administration of ilaka amendment second amendment bill ka bagi dang sudah pass mentadang arbanai bat kemit lenti basyen ulat kajela umsayo ban ajing menjur ya kani ka bil ka kren syapang ka jing ai bor jong ka district council ya kiseng kenthei kiseng longkeme bat kiseng samla ban yadon benta pura ha ka dor barsno kani kan long ka jing rap ka bakrau ba kiseng kenthei kiseng longkeme kiseng samla kinlong kipaya ki baskem nam taban ai ka kti ka mon jongki ban ai ka kti ka diang jongki nam taban pen klaim shu ya ka jing trekam jong ka dor basnong ngaso ban kentu ye pi bar bat i balik khuj takadau im dakwa ba ka snong ka thau makan long ka ba jebok ma mai i ru i kwa ba kan long ka ba khuj hi ti ka e ka ba ngas sutanat ya kan ni ka snong renja habang ayat lenti men kam de ba ki pen khuj tang sisin sisnam Hai iman man kamiet ki don be ki volunteer nak snong ki nong pen khuit nak ni ka snong ko be judan be man kajan mit hani hadien bala hang ya ki dukan hang ni po snong ti indian khamnyar ban yoi ma ya ka jing tre stom jongi ba penyat mdei tang ha kani ka snong renja ha ka puar ba ilong CM mi janboro ki konsuensi jong ke baha bapo ka jingpet jingkmi mai komisi am ilala ban penyo ya ka trok kenyut ki babun dadai tharai dadai kiwe hakum kini ki puar bala jan ka election tharai mai babun ni na ki scheme ilara sai konsuensi la jong kani ka ka jingyo i jengai mai komun nong yalam uba ban pet ban khmi bahaya ki Senong kita kiba ha bapo uput usam jongka district council. Tiana kaliang jonga nganom sim ya kan ni puar nga aga jingker khu kerdo ya ka senong renja bahkan nang yai kiu na kawai ke puar sakawai ke puar bat ru ba ngin ya dan bentalam haki ai ke jing tre jongki. Nu kaban ai ke jing mentoy yu pat ba kadi kata kaban tong. Tengi slow bangin ai kublai sisya ka bakerbang ya CM jungi ba penyak iba ladap keren bat ibala perhat nak kebentakan ni kasunong ka bangla ye lomba sunong mende la ong kumta la pen kenma mende habanga ila pen kenma ngala klet tengam klet tang sulong bi pen kenma ba ngala long teng urang ba sunong hang ni Hakipar ba pi tharai ba buan pim lesi ka tu aningot kina ikan mau kala don ka kies kepala lek cedu Assam High Court dalakut ka kies
kawai ka kunhuan ba kawai kunhuan ngatip dari mana ta manganum ya tu te hang ni batang tu te nda ki ong ta mentang ye jiat no mana ban simti ka sinong simti tu banang tu na bang tu maki bele kias ba arngun kawai ka kunhuan gam tre ka tu kunhuan dang tmaya imat ya shrut ya la bun snam kawai ro gam tre ka tai hab khadu yong long ma phi te ong ban long manga te nalo bangade sabar na sulong MDC kasulong bang hamdin nang ni hila yarap api gatu telong api yung to kasulong kum Sherman nai ong rang ba sunong tengah long Sherman ni takadang so MP mene ba sunong ko bangai ba nong sunong barokot ki ba itu haulut san riu sien ngala mi khmat nang di ku MDC te kapakong san kalong ha ka bangi ai khublai ba penyak na kamanta kani ka jing wanra jung i ya kani ka truk kaban ai ka jing rap ka bakrau khamtam kani ka di ini bentah ini di yo ba man khut mi step man mi la lang biang ki ma nyut ki nyer ki jabo ki jaban kumno ban sumar ai khublai tang ba khublai pat jing khublai ka ba kongsan kalong bangin sumar ka ni ka truk namar bunsil hangi gibriu tanda yo nju so tu kawan yo tu mo te na ta kadaw pek da la kumdo ka sunong bat ki dong sab sunong ru sim ya kani bakam dai ke jong rumah sunong kam dai jong ka dorba kam dai jong juno ka dai jong upat ba bar khot kumju ru yikinong song dukan ba kumta ter kan khoi ka suba pat yang nong sunong baro tang bum ta ngai thrai boleh sibun na ya site na ya khlang